Kubor nakaslem jong unongsan hima. Superintendent of Police ka East Khasi Hills, Shillong, uba Sylvester Nong Tengir, hau kerwak kubor la pentip bakladon ka wei ka met yap jong wei ubriu, ka bampat don bawan kam haduk mentah. Uni ubriu bala tip kerteng uba Frederick Shankliang, bala syak sumar ha Civil Hospital Shillong, ulah khlad no naduk ka sauterik unaitung arajar arpulai, ha kapor sau bajir jan miet. Uni samla udeu basak hayo polo, udan ya kerta ka ba arpusan snem, ka jingjerong ka ba sanput, bat ka rong sni do ka ba syai. Upong ya ka shirt ka ba thok ping thok liet, bat ka patulun hospital. Uniu samlau dan ru ki jingthoh ha ka met lani ki tatu, ki ba thok my life is hard, ka kerteng Frederick ha ka kti ka diang, bat udak jingruai ha ka kti ka mon. Ki pulet ki la kerpat ba kinu ki bahing ha sem bat ki parlok jong uniu bala khlad no, ki ba kwa ban wan kam no ya ka met, na ka benta ban pendep ya ka rukom, kin sngob ha ban pentep sya sadar police station, Pasha Police Control Room, Shillong.